Kidan buan na pedeng jong pi ki bakeli, ya kene kejuk kejingkeli. Bad ha kene kapor ngan persyang penjubab kelum, na kebenta jong pi ki bakeli ya kene kejingkeli, kene harum kede kejingkeli jong pi. Hato dang la na em ban yo jing pen em, hadin kejingwan, keba arsien ke jong ujisu. Kidan ki bayat ho yang nga badang la ban yo jing pen em hadin ke jingwan arsien ujisu tangba konlong ka ba e pede namar baga jing ai kalau wai no bad umen sim ba khudru onweng no hublai sibun na kabenta kani ke jingkeli ka babun na pedeng jong pi ki viewers bad ki subscribers pila ya kali ya kani ke jingkeli ka badon kam bad ke jubab kalong kumba pila sodru ha ke jingkeli baka jing ai kalau wai kabamon kalau wai kamon kalakut habaong kabakut kamon ngiladu no ya kabaha lada ngim yo ni ngim pedang ya ka kat ba kadang dei kapor jong ka dei na kata kadau ujisu ula de ban maham lo payangi baro ban sumar badru ban pejngor yakini kijing maham ujisu pila ban pulehi na ke gospel kat kum Markos kalanong ka bakhat lai kat khot ka balai pulai ka jingkeli ka baar pade hato ka deimo ka bashisha badai tang ki jiu ki bandang la ban yo jingpen im hadin ka jingwan arsien ujisu ka jubab kalong omdon jiu ne gentil ki bandang la ban yo jingpen im ka khubor jingpen im ka de ya baro bat ki jing maham ki ba ujisu umaham bat ya thuo lapa ka de lengba ki senran jong u ki ba de ki jiu ya kini ki jing ya thuo lapa ujisu pila ban shem na Matius arpusau bat Markos khatlai ka de lang bet na benta paro ujisu dalade ulaya thuo hagi nong buot jong u kabangila ban shem na Markos kalanong kabakhat lai kud khot kabalai punyaw ka kabang ong ya pi de ong ya baro to khmi bha kabamon kane ka jing maham ka de ya ki jiu bat ya baro shitelub ka perthei kumba ka ktien ublai ka ong hagi Galatia kalanong kabalai kud khot kaba arpu pra omdon jing ya pher hapding ki jiu ne ki gentil hapding ki balai luit ne ki marau hapding ki senrang bat ki kenthei baro ngilong kawei ha ukres kumtaro kanlong kumju bat ke jingpen im kat ba ujisu pat wan ban syau ya ki riu khuat jong u kadai ba udang ailat ya ki jiu bat yangi ki bomdei ki jiu ru ban kala ka bamon lada dei ki jiu ne bomdei ki jiu lada ngimpdiang ya ujisu kat badang don kapor ngiladu leno no ya ka jing ai ka jingkeli ka balai kan jia ayu ya ka perthei hadien ke jingwan arsien ujisu ar Petros kalanong ka balai ka khot ka ba shipo kaya thua yangi bakata kasni utrai kan wan kum unong tu hakaba ki beneng kin lej no obur bat ki jor tenrai da ka ba thang rehem kin no bat ya ka khandau bat kita ki jingle badan haka on thangdu habangi pusan ya ka ktien ublei ngilap bahadien ke jingwan utrai jisu on omdon shu ki bandang la banwat ne ban yo ya ka jingpen im laki dei ki jiu ne ki gentil namar on thangdu khot sendan baro hadin kata kasngi ka bakrau jong utrai kasngi jong ke jinglum jong u ya laki jong na kata kadau dongin pen kre kat badang don kapor pimdai ban pen kre tangha kapor ka ba pidang syep tieng ublei kwa yangi bangin klut sipang bat ngin peja sipang namar ladangin klut ru shit ru ublei saprino yangi ka ka ba ublei ukwa yangi ban le kolong ban pediang sngo bha ya ka jing ai ba kordor jong u da ka mensiem ka badab da ka jing iet bat ladangi nget ha ukun jong u ublei bat ngin yaine ha ngin omjot shu kumba ong ka ktien ublei ha uyonis kalanong ka balai kerkhot ka bakhan riu jar kat kibamon wan syaka ba im